Daga thong man play la ki samla kin thai bachin rang jong ka than bakin kieu ha ka jing le kai football ka saiti futsal arena ha ka singing kong kala play perda ya kamadan le kai futsal halat ko nong daneng himamlim yakni kamadan lawan play do district veterinary officer ka East Khasi Hills Dr. Mishwa Tingkan kumu kongsan ha ka jing don lang uba sambor lang ding do kumu simbot kongsan us im ka himamlim ba im aina manix im bat kiwei Udeptis im mansan manix im ulayat hu bagajingshna ya ketika madan futsal kadeben pinsa nam ya kami e jongki ime e saitis im Impli dengan drum bat kanlong wina ka jaka ka ba kisamla nitinan puntu ba rong hang ni kwa ban football ubek nan ang ku do iki bat kumju yi ng kasam ni bana don ka jing contribution ni nagbenta kalau wei jong di kena jong ni atau pok state keteng jong di dak ndak ot ni pon kita la ni kani kamadan kadai ka nong chakri yangi ladang inang berbon kami ka kumba ong kinong kena chua jong aba udraks ka jelai pok state la jongi Pat umlay tang kita gipun ba gibangi ladon ka habit ke jing melin ka basniu kani brok ai galong radang idon kum gini gi kinja sports lese ka pungkhuj ya ka jing muj berkat jongi pat kum juru dalam khuj berkat jongi mun ila ban chakri ne penyai bah ya kala chai ka chising gi jongi ka kin preng bi ong kum ne hell is wealth ka jing ko jing khya ka dei ka spa ba ka bakrau Nata kadau balik se mi mentang ki balik im hasor ngila komplet ya ka exercise hendai ki briu ki ba im chenong kendong lara kim mare step ru la kim le kenu kamru tang ba ki trei kita na kata kadau ka exercise ka wei ka badon kame hadu kata bat kunjuru ka contribution ya ka jingko jingkhia ka jongi ka kenchau na benta menyo ka met ka bako ju bakhia Bat le se ngai kublei ya kinong penya jong ni ka futsal ba kani dai ka wei na ka lenti ka banyalam ne ban lenti ya kinong chong chnong jong kan ka chnong ka ba ka don hang ne hajan ba ki la ban chim benta ha ka ba ban yo ban le exercise om na ngi prakhat hoi na ram ta ka kam per thei ya ku mai tang ban ngi prakhat na ta ka chim toy ya ka met ki jong ngi Ron kam hadu kata banyo exercise. Bandi i mentah posor lay banda mari mina ying idon tang i beranda. Mina beranda mot cukam hendiat i beranda na mi chasurok. Nyimyo jakasyu ban pengki ya kamet kapat jongi. Na kata kadau kamet ke jongi kedon kam ban pengki ya ka kenang ba. Kini ki ka blood circulation Kajing tuj ke senam jongi lengba ke bangyat yang ni exercise kata ke yarap lese ban pen Islam yang ni. Kajing pet jonga khamtam mentamo. Khamtam kena samla kungi hang niru ka playground hasnong ing padadon tham taka babiang Ti kajing don jonga ni ka madan thrai nga kajing pet jonga thrai kala khamirap sibun Kamtam ka jing jelai jong kani ka jing sniu mentah. Di kamtam bandong mo atin ni kapur ka bamenta ikna banya pelut por tan tentang da kilai wise school ne kibelit bela kibelit tre tentang janmien mdan e penyele. Kamtam ka madan chnong du ngamdayo tan ka bala biang ti jing don jong kani pan kamtam men miru ngilayo te ban ai ben le ka nama kilai sei la biang. Ingat nga syukurmen ba kan yarap kan sibun kena samla te khamtam banlait la kani kajing ngop kani kajing sniu khamtam hau drugs entah kajing dik ba ben buai ba life rukum te kata hi